ka Jaintia Student Union Central Body JSU ha ka artarek yayong kalawan ya kandu ya umas nyau bhalang dhar Deputy Chief Minister ka sorkar jila ban Dawa ban bono ka wei ka jaka tho exam MPSC ha rilum Jaintia ha bakran shkila pathai khubor na kalyang u General Secretary ka JSU unil ki mukhem long ka jingwan kandu umas nyau bhalang dhar Deputy Chief Minister kadai halor ka jingbamdan ki jaka tho exam ha juwai pat naduh usnam 8,000 khatlai 8,000 khatsaw ka juwai kala yo ya ka MPSC Henry kadai tang ka department ulong ki paidbah ka Jaintia ki haban one tho exam shedu shilong ka linti ka bajingai naduh border area ki yakandu shibun ki jinge khamtam ha ka dhengkali ban wan shilong kibun bampoi biangpor namar bajur palat ke dhengkali nakaliang ka seng Jaintia Student Union ka ai khublei yung mas nyau bhalang dhar bawla kular ban shimkhyai kane kaman habayadei bat ka jingnan kam ban bo ya ka exam center ha Jaintia kabadei ka sinjam ka bakong san ya ka Jaintia Hills paro ka way ula benram lada ka sorkar kam shimkhya habayadei bat ka jingnan kam ban bo jaka tho exam MPSC ha Jaintia Hills kumba kilabo ha tura bat shilong ka Jaintia Student Union kan sa shim de ki wei ki sinjam ha kabedei bat kani ka issue jungi ka Jaintia Student Union Central Body gilawan siya ka nega pon banta ban kendo i Deputy Chief Minister i sirisnya balang nahar bedai bat ka examination center MPSC sel po Jaintia dan duduk senem arjar khalai kasau ngilayo yang MPSC sel kabadai tang ka department bat ibriu jungi po Jaintia Hills ki hawan appear exam shuduk shilong kalenti ka becengan duduk di border area ki jika ka becengan jangan kendong teng-teng ki hap kenduk ye gini ki traffic jam hap kenduk ye gini ki jing teng-teng hap ki bila prepare ro kim yo ban appear exam na mal kim poi piangpor tang naga daw ka traffic jam tim tang singi kenduk ye i Deputy Chief Minister badan brom jangi bat bila kular ro yang iba kin inle ye kenduk bat Chief Minister ndak singi ban ya keren batakan ni bat negalian jangi ka Jaintia Student Union ni da ingu bat ngi da ai khublei kadai Deputy Chief Minister nomor ba ila shim ya ganeka sinjam ka ba kerpang na bata ka Jaintia Hills barok kubai but segawai ngakwa ban kren shai shi government ada government kam respond ya ganeka MPSC center kumba kila respond ya ketura shilong ting kermen ba nagaliang jungi JSU ni hap jam sigawai pat kananti na bata ganeka issue